ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Uway Samla ubanya ya Thuk arsaka ubala tip kerteng kum udeba basumatri khanyo snem garta ulakran no Hashen nakadaw bala jor palat ka jing mensaw ha ka jing Ïatakhuh kali bat ka wai ka Trok tanker hasurok National Highway 6 ha ka shnong Wahïajer East Janda Hills District kabala ja ha ka por kumba nyo arphaw aim step ha ka sin sajan ka Thuk arsaka ka ba udeba basumatri ulanya kadai ka badon yu number ASO2 AN 5538 bat uday na kasinong Borbil Milanpur ka bahab hapo ka Barpani Began Police Station Nagaon Assam Uniu Samla ulay kendu ikan ke jingja basusi kadba udang wan na karkhana Goldstone da ka jingthmu banle jakarkhana Star Cement hanrei ondala poi ha ka sinong Wahïajer ha ka wai ka jaka ka bakhun hajan ka karkhana cement ulangat penban ha ka ni ka apot da ka jing Ïatakhuh bat ka wai ka Trok tanker ka badon yu number NLO1L 0813 ki pulit ki bala yo jingtep halor gene kila lej ban pelong ya ka jing toket bat ban penkin no ya ka medyap sha cleariat civil hospital hadin bala pendep ya ka jingle postmortem ya ka medyap la itino shiki bahi yang hasam ban pendep ya ka jingle niam ka bakhado ki pulit kila pentem ba unongnya jong ka Trok ya bala tip kerteng kum u diganta burau barwa ubala life hosem garta nakasnong Kanubari Balijan Auguri Pathar Charaido District Assam ula donbet haka jaka baja ka jing accident bat ki puleru kila rano yau syathanan banle ka badan kam tatkum ka an ki pulet kila patharu ye ki bahi hasam bakin ujor dak ejar halor kani ka jingja